ko himen ko para bayit hau trai Jesus Christ hagini gisngi ngidang yusngau ter halor ka jingkardor jang ka jingid u Jesu uyai kendu yangi ban roy ha ka jingid u ble bat kane kalong ka hukum jang u ble bat u Jesu udang kot ye ki apostol minda kasngi bang nganum kot chu ye pi nganum ken chu ye pi shakri ka jingai jangi omde ban shakri henry ka jingai jangi ka ba mud ban eat ngi eat ya ubale ngi yasrim badu bale hakikam ta minta u Jesu udang kendu yangi kumno ngilaban roy hakata ka jingid badu Jesu wang omdon kano ka jingid kam kara ban ya kane ka jingid kaya kane ka jingid ka ba u Jesu kedau hangi ba omdon ka wei pat ka jingid kam kara ban ya kane ka jingid kalang ka jingid ba ngi koloi banai ti alade hangne u Jesu wang omdon jingid ka ba ubryu u koloi banai ti ia ka jingim na ka benda kibe u Jesu kot yalade ubryu badu Jesu dam penkara ya ki apostol halor ka jingsha shitom jangu halor ka jingid da ka ba u penim iani naga ta ka Jesu wang how Jesu don ka jinglong ubryu how Jesu don ha jinglong ublai bad minta u Jesu wang nga kumubryu nga aiti ya ka jingim naga benda jompi namar nga kein ya pi ki log janga omde shu shakri haba pilong gi log janga nga haka jinglong ubryu nga iti ya ka jingim ngan shashitom naga benda jompi ngan kitlut ya ka jingai jompi ngat kitlut ya ka jingshitom jompi bad ngan sha ya ke baro kaba mud haba u Jesu ula shashitom halar ka dempana ngimde ben perkat ba ula shashitom haka jinglong ublay sautu ya ka jimpang sautu ya ka jingshitom tentangi perkat u Jesu ula shashitom haka jinglong ublay pura kaba mud ngilaban mudur lese kum magician so kaba uda dang shashitom hala ka dempana henreng hangne u Jesu wang ula shashitom kumba shashitom manga badmapi habang idon kano ke jingshitam hadu katno ngis no wit hadu katno ngis no jinjar haba don kano ke jimmen saw ne kadon haba don kano ke jimmong ha ka mejongi hadu katno ngis no pang badingi ngimla shashu bonsin wat habang don ge jimpang ki barit ne ge jimmong ki barit haba jaw kasnam na ka mejongi hadu katno ngis no talot hadu katno ngis no pang badu Jesu ulakit natong shadong halo jongu hake jinglong ubryu ban penim yagi kaba mod Jesu ublay ula wan hiya ula im kumangi bada ula pidiangru manlaki jai jimpang kabangila banyar lempa omdone yeru kaba Jesu ula ino shiliang badu ong kane ngamla sham ya kabangi kein kumne ngilaban kein baro jait ki jimpang kaba ki kinde ki yomad kaba ki shinrang ki yomad haba ki kilong ki yomad haba ki samla ki yomad haba baro ki bryu ki yomad haga jingim chonki omdon yeru kabang elaban ong o Jesu lese shimla shaya kene ula shana ga benda jongi ivei pa ivei naga daga dau Jesu la hikaye ki apostol kumne omdon jingit kaba kam karao banya kane kaya kane ke jingit ban koloi ban sha naga benda kiwei ke jingit kababun sin kapin mong yangi ke jingit larangi SHA haki ingasem tentang ki bayid batoin jangi ki pin mong yangi larangi SHA ya upa ki kun la se kum longkomi larapi SHA ya ki kimi ki pa jambi larapi SHA ya ki himmen ki para jambi lada ki le eye kapin sausi palat yangi lada ngim id yaki wad lada ka jia eye ru ngim jus nu kia hadu kata kamin siam naga daga daw tenteng ya ke ba bayid ba toin jangi ki pang ki shitom ngistam ban jaw umat henre lada ngim don kata ka jingid yaki lada jia eye haki inga sem jangi ngim jus nu kia min siam hadu kata ka jingid kapalong yangi banyalong kawe bat ki himmen ki parajongi ka yinga sem bayid bha ki atli bha
haba ipai pang ki kun baro ki sngo ki amen siam haba ka kemi ka pang ka shitom baro shing shisem ki kit ya kata ka jingkit haba ki kun ki pang ki shitom baro shing shisem ki sngo ki amen siam tentangi yo sngo menda wad ha ki inga sem jongi omdon satya kane ka jingid agini ki sgi ngala yo sngo kawai ka kubor kawai ka longomi kala bret yala ukun ba sausnem SHA pat PYNIAP no namar kala ong hadin bakala bret ya ini kelong hakawa pat PYNIAP kala ong ngakwa ban hikai ya ka lesson ya ki bayit ya ki inga sem jonga namar ngam id ya ki namar bang ngam id ya ulok namar bang ngam id ya ki bahenga sem jongulok ngakwa ban penshitam yeki dakabalekom ne kabamod kamshimla id ya kun laja kamshimla idru ya ulok kamshimla idru ya ki kimi ki pa jongulok ne ka kimi ki pa jongka ban penshitam yeki khala bretno yala ukun lajong shakawa ban PYNIAP kum kini ki jingjiang yesno na bon ki brio kaba ki sngo dom ki sngo bitar ye ki bayid batoin ban penjen jar shushu yaki kile yaki kam kaba palat lese persha yala dai lese persha yaki ve yesno shapang ki brio ki PYNIAP yala dai ladang idon ke jingi shisha haki kimi ki pa bat ki bayid batoin ngim nushu ban PYNIAP yala de lese ngi akundo bon gi jinge haka jingim jongi lese ngi la bandon ki jingpang gi jingshitam lese ngi sno kutlad haka jingim jongi henre wat hakamat kino ki jinge ngim nushu ban pensosi yakive ladangi le eye kaba kampalat ngim perkat ladang ale komne kan pensau si me kan pensau si pa kan pensau si ki himen ki para tengam nushu banne haka ju kadur kimi ki paro bon sin namar bang imdon jingit ngi it yalade ngi le bon gi kam ngi yosno shapang uppa uyino yekikon baduleit shay meina ngi yosno ka kemi ka ino ya kikon badu pa kikon badu kalei sha upana ngi dang yo i kum gini ki jinglong baro haki inga sem jongi ngi yo i saudong jongi haka imlang salang jongi bale kane baro ka jia namar wat ladang ilong kristan ngimbat don jingi tu jisu ngimju id kumba u jisu id tengile bun gi kam ngi usno bon jait ki pop ki jingshet kala ulog ya kalog ngi usno jingshet kala ki para samla ni yosno shapang ge jingshet kala hapadeng himen ki para ni yosno shapang uppa uleben yala kun lajong ni yosno shapang uppa ushong bat ka kun kinde lajong ni don bun ke baro kaba ni yo isaudong bale kum gene ke jingchia kajja hakinga sem jongi namar ngim don ka jingi bashisha jongu jisu ngi kain ya ujisu kum kinran bar ngi kain ya lade shakri ladang mon ngi shakri ladang mon ngim shakri shu ya uble henre ujisu part wong ka jingade jongi ka jinglong jongi omde ballong kinrad bad shakri henre ka jingade jongi kalong kum paralog te ngim nut shu ban pensosi kindia tru ya paralog jongi henrangi kloi banai tilud yang ka jingim jongi hawu paralog kumnong in pinhun kumnong in pinsngobha yau paralog kane ka de jingade kabangi de bandon shisin bangi roy ha kane ka jinglong ngim nushu ban lepop ngim nushu ban pinjaburom yaki ingasem ngim nushu ban im kumba im mangi kamdam eki kuan samla jongane ka juk Shisin bangi sautu ke jingade jonga badu jisu omde kinrad bat chakri henre long parlo yauni parlo ngamla ban pensosi yauni parlo ngamla ban pinjaburom nakabinda kane ngi risumar ke jingem jongi kumjuru yangi vai pai ko himen ko para ngi duai nakabinda kane ke jingai ha kane ki yukerish bakui baka jingir jongi ke jinglong jongi kalang tik kumba ngi idiau jisu id parlo but nginnum pensausi kindia tru ya jisu ak jingem jongi jisu be i karko kardo yangi
เป็นสเลยังงี้ดากันเองจิงีขนมปาเงินนมเป็นโซซีกินเดียตรูยาเมดากันโอกันโอกับป๊อปเนกันโอกันโอกับคลำอะคอร์เอ็นยารอยาอุตรายจิสุคริสต์ Amen.